Kanyotrap Youth Council hasingi balang galalet pan IT ya kador khas ya menteri bade pet ya ketenat ki kam an jong sarkar jela ka kongam perin lingdo bandawa ba sarkar jela kan penbet biang ya ki babon ki jingko aka jing trai kam ya ka roster system nam ta jing thong kam ha ki tanat ba phe jong sarkar jela lingba ka reservation policy habakran chikila pathai khubor u president ke HYC ba Robert John Khaljarin ulong ba jing dawa ka HYC ban penbet biang ya ka roster kadai namar ba haki kendon kala kadau syai ba jing pentrai kam ya ka roster kadai nadu usnam balam menjur bat ka reservation policy kan trai kam ha jing thong kam bat ong haki babon ki tanat ka sarkar kim don syuk ki kot kisla ha ka bedai ba jing thong kam nadu kitai isnam Susu ulong bakarai ke sarkar ban pentrai kam ka roster nadu pentrai kam ka reservation kadon ka jing tengko bat ki kendon jong ka reservation policy ba robot ulong ru ba kiseng balang ki ai jing mut ba ka roster kan trai kam nadu usnam balam menjur ya ka syakhamat om ban phai sadian namar da kane ka jing phai dian kan penmi ya ki babon ba ki kendrom kan ram ha ka be dei ba ka jing ong menteri rang ba ki ba om menjur ya kane ka roster system kelej ujor chakashari ulong ba seng ka sim ba kane ka dei kalan ka ba khaddu lada sarkar ka kuman ban sngap ya ka jing a jing mut jongka uba Robert Khaljarin ulong ru banakaliang ka seng lada ka sarkar kam sngap kamaham lupa bakan mi samadan banyaki ka ba menteri rang ba udai ban sim jing kle lada kami ka jing sngau pairs jat ban riu kumbaja ka jing yakhi ambos ngi ka seng ya ka Lominster burom ka sngi ka long halor ka mat jong ka reservation roster maintenance policy ya bala penmi ada ka MDA 1 ha ubanai me jong usnam bala dep arjar par kumba phitip baro ba ka ying ka shari burom jong ka makhle high court kala penmi ya ka wei ka hukum ha ka wei ka mukadduma ya ka ba ka ong ba di bandon ya kata ka roster lada penteri kam ya ka reservation policy di hadin ke ni ka mekhle ikut hatu ki por ki bala dep ni kan mau kala pensange lut ya borok ki recruitment ha ki jaka thungkam ki ba pher ti ka sarkar mekhle ka ban penmi ya tu ka roster maintenance policy ha ka ba kala krenshai hang tu ba haba penkre ya kan ni ka roster maintenance policy ka ka badon kam ban le kalong ba di ban penkre ya kata ka roster nadu ka por bateri kam ka reservation policy katkum ka jingdon kita ki data lane ki jingtip ya ka jingdon jongki nong tri sarkar subject to information available yong ti ladang yat ban penkre ya kan ka roster nadu usnem khat kan nadu bateri kam ka reservation policy kemut ni haba du por ba ka mekhlia kadang di ka autonomous state kebut nadu ba ka mekhlia kadang don ha sam no beli haka por ba ki wan ra ya ka reservation policy resolution haka tu ko por ka mekhlia kadang don hi ka po jo ka sam tingi haba niat chadu chata bat ngi layo jingtip ke bati kenaru ba ki bobon hi ki department kim don su ya kita ki jingtip nadu usnem nyokar ki don ki department ki badon mla banlen ki don ru ki department ki bom don show tiga jingkeli menta kalong ba haba ka wei ke department ka don ki information nadu kat kandai spa nyokar ki katu ka ne department kim don kumlo kin yat chadu sata sha kat kandai spa nyokar ba ngi lapat sngau ka ba arpat kalong ba lada pinpek ya ka reservation policy ka ong kumno ka ong ba lada jia ba kanu ka reserve category kamat dei ka kasijentia kategori la ne ka garu kategori la ne ka ado SC kategori kamla ban fill up ya ki post ha ka jin ya khun thep kam ya kata phide ban ailat sa sisin bakin appear bat lada phimla shu ban bat hadin bala ailat sa sisin kimla ban fill kan don no kata ka jingkut no jong ka post ka laps no ki post kata ka dik bakren ka reservation policy but hakawai nagi kendon ke ong balada jia ba om tap ba kata ka jin tap kam ka duna ya ka 100% kemut lada light post sipo la ban tap tang sau tang san ru la ban tap nalor ka hadin asnem la ban ailat sasisin kemut asin kin yo lat ban fill up ya kata ka post hadin kata ki laps no ti haba ki post ki laps mo
haba ki post na ki laps kat kum ka policy ki laps no ti ka jingkeli ka bang ikwa ban keli kalong ba kumno pin prepare roster ya ki post ki baladu la ne ki bala laps no kata ka diga way but ka ba kong san ka ba pitip kalong ba borok kata ngi se ong ba la da pipin mi ya kanu kanu ka hukum ka notification na ne ka office memberdom ne kanu ya kata ka notification ka ba pin pentri kambet nadu ka sngi ba mi syakmat om de sedin kata ka perspective implementation jongka kanu ka order la de ka notification ti kini ki lai teli ki gerau ki ba mangi ni la pensai mangi la dep keren but sa ka la da pin pet ba ya ki rai jongka high court kampat semlaong bangi la pediang ya ka roster maintenance policy kadang keren sai ba ya ka validity jongka ne ka roster maintenance policy but ya ka merit jongka ni ngimpat semla bisar ayuran hakapor ba ka dispose ya ka KSPIL san arjar ar kada ong ta ti ladangin ong ba ka high court badan borong kala approve lane kala menjur ya kan ni ka roster maintenance policy comparatively sadin but kumba POE ka bajia kalong ba haki bobon ki department ki jam ru khasi jongi khasi jentia ki jongi ki yo khamdu na post ki don department ki ba tang ar persen ru ki yo so ki don ki ba yo lai phau ki don ba yo lai persen ki don pat ki ba tang ar persen ru ki post so kat ba ki we ki jam ru ki ka bangam kwa ban jer kerteng ki post ru sang thau persen ru tiga ni habukut kala kata si kadai ya ka jing yo kam yo jam jong ki hun khasi khara ki jongi but ka panlong ni bangin wan ya plu jumut bat ka law minister ti ni khme lenti ba ka law minister ba ka law department harkat ka personal department kin pediang ya ka jingmut bat ka jingmut ka jongi na kong du ni ong ba la da long kat balong ru ka roster ka di menteri kambet nadu ka sngi ba penmi syakmat perspective implementation ya ka roster amdi bakan phaidin sadin kata ni ka main suggestion ki jongi but ngi khimil enti ba ka law department kan burom ya kata ka jing ai jumut ka jongi no balai lada kam burom ka bangi kham septing kalong ba yo don mano ki breu no po jong ka jela ki ba pediang ya ka jing ai jumut jong menteri rangba jong ka jela na khlia lada pinpej assembly hakini sngi bala dep ula karan sai bagi bom hun ya ka roster menten policy khilet no syukur kata ka digi jingkeren jong menteri rangba ka bomut na khliang jong kwa syu bandang ya keren hapo jong ka sarkar tin ringi wala ka taru ngidang ai jumut hi ya ka sarkar no beli ladang ngilet syukur ya kana ka kam ka bama kalong ba yo kimi shibun ki kan rumpan ram tin re na khliang jong ka sengpat ngila karan sai ba ngidang ai jumut menta warlau menteri nang ba ulah dong khilit no syukut dari mentang idang ajumut ya kalau department bahkan penbek bahkan perkhat arsin saya kan ni tinri lada hakini kisngi ki banwan sebu stayo ruk ngim yo i bahkan don kanu ka akom na kan ni ka jing keren ngi ngimpan sire ngi haban ya no syukut ngin keren pasai ucip master lo kan sai bagi bom hun kin le syukut tinri wat la kata ru sai cisin idang persang ban keren buat ka law department tenri lada jia ba ki sngo ba amdon kam shu ban penbet ngi nginom la ra ban supej bagi khun neutrap ki jongi kin du kam kar ba ki wei pat ki bru kin yo kam nim kwa ban wan ra ya jinga so pher je bru hoj ngi tip na du basdang baka reservation policy la penyeng halor kanong rim ban ya pher je bru hakaleng kar india lada pinwat kam judon kata ka special reservation policy ya kanu ban je bru hapo jong ka tribal reservation la village samne village Bihar ne village Arunachal Nagaland Mizoram kadon by ka tribal reservation ST reservation radi kano persen ru kadon tangata tang ame khlia phinla ba kadon gajing affair apreng khasi garu bat ada ST tang ame khlia phinla ba UST bat SC la klop lang ha kaju kategori mo kabangim pat US ngo tang ame khlia phinla ba kadon ka reservation policy kaba udkhar unon tribal ru ula ban apply lani ula ban yo haka ST kategori beling ong ta lada finpej apo ka reservation policy lada don ki breu ki banang garo lani ki batip panggariti dustur garo ru kila ban qualify na ka garo kategori
Mo wan kin garu lan kitip ya ka riti dustur garu ka tam de bo mangi kata di bathok ka resolution policy tang hapo me khlia phenlap ba ka jing ai bha ya kanu kanu kategori sem lapan syang norim na ka jing bun pai kumno phi u 43% un ju ya un yo ya ka ju ka proportion lan un yo ya ka ju ka jing yo but ka jep ru ko dan lai persen kini kila don lupa kini ki ba ni sio ban ong ba kala baka reservation policy po makhlia kadon sipun ki jing ko ngila dep keren nadu mensua ba haka district level poso ki ong ba kandon kata ka combine 80 sane combine 80 sate tangla dom don ba apply kata ka grau ke ba la dom don ba apply ko philong ta kan no siliang no blei sane ngi don sibun ki perlok garo ki basa sane ka ba sati pat ki don kendiat ki kasi ki basa like no apo ka district is Garo Hill hakiwi ki jakali ngim don than ki kasi po is Garo Hill hoi kat kum census ki don 6% ai ti henry lada pin pej habla hi na kaliang seng ni kwa ba ka sarkar kan sim ya jing kit kle ban penbit ban penbiang ya kan ni kam la ka de ya ka reservation policy as a whole wat kum ju uru ya ka prospective implementation jong harusta henry lada jia ba ka sarkar kamle ai lada jia ba ka sarkar kadang yeng bej halor ka norim ka baong ba baki bom hun kin lit no saying ka sari tika haban poi ka pot bang haban challenge ya ka policy barahoi but ya kata menu ba sedang ban open ya kata menu ban sedang ban klit ya kata ka senduk pandar robok de ucap minister ha ka ying assembly ubal ong ba ki bom hun lit no sakut kabana ka jingar ha ka poi sa ka jinja kwa nila da biyo kanu kategori ke ba yo tangkano persen ki yo seat kat ba kategori ke ba last waiting list jong gawe kategori udang he shibun sha yo first merit list jong gawe kategori tingim kwa ban yo ba na ka jengar ha ka poi sa ka jingja kwa i hadu mentahi ngi kwa ba sarkar kan address it ngi issue amdei bang yaro yano Henry ngiyo iba na kaliang katuk ni ki opposition leader hapo assembly ki suggest ya government bandon ka discussion lada kadai all party meeting la radai lang ba ka committee kerpang ngasa ba ang bakata ka di kabdon kam keep on hold so ya kan ni jing thung kam kat bompat dep kan ni discussion ti Henry ban ong ba finelek no syakut kum bong minister kadai ke ba man saw do kata Henry lada jia ba ka sarkar kalong adaman kakwa ban penyo anong tang ni kikato kan ni kategori haga jing tep kam sarkar kat bagi kato kan ni kategori pat kindu nong nginom la ban pensange ya no ayin ka sharim ta kala jantan ti kabangi khamting kolomba yo don ki ba challenge ya ka policy barokoi en ringi khmit ti ba sarkar ya mata kan sngap ya ke jing ajumut jong ki bobot ki balang kan sngap ya ke jing ajumut jong ki para milih kan sngap ya jing ajumut jong ki seng balang but Amri tang bukan sengap harikan persyang buat penbet keloilan kat bala resolution policy. Iya kikat tu kat negi jing deko haka maintenance policy kembang ong ngai ni lapan iru ya ka nilai keren ru kat tu kat ne ki jing bom syai bah ka resolution policy. Nah kalian i jongka harangkat kitu ki officer ki badan mene ki lapan pauhi ya kata ba kadon kamban pej sa sisin Henry kumba pitip kalongba ya kani ka reservation maintenance policy syam larai tang dakalot department larai de cabinet ha usnem ubaladep ti kawai ke department kanomla ban si omba tongin penkala ti Henry kawai ke bah stunat kalongba na kaliang jong i menteri badi pej ya kan ila kula rangi ban bishar bahaya ki jing ajumut ki jongi but kala da ongru bakan ya keren ya uchip minister halo kani no blei lada haban review ya kaniru ki haban rai biang da kabinet ni ka tang kawi department umla ban rai na tribe sutu ya kata no blei ya kani ka rai ban prepare roster na du kat kan dai spa nyo par ki la rai da kabinet kam sim la rai tang kawi ni artli department ti na kaliang jong i ki lada ong bakin examine ya kita ki jing ayu jumut jongi ban akliang jongi hakmat jongi ru ila keren sai in ya keren ya kena kam buat menteri rangba but ya tang kata hi ka assurance ke bang ngidang yo ya menta bat ngila da keren sai bala da kadon kono jing keren ro
lada kadi hapo ka department jong kalo lani ka kata ka discussion jong chief minister kabangi kwa kalong ba kanom di ban sim than ka por no bli lada ka sim than ka por kat ba ka sarkar ko ngidang ya keren kat ba ka jing thungkam thungjam pal anang ya kami hap ke kita kumno phi ong ba phin ya keren lani phin pek biang sai sisin kat ba ka ju por ba ka jing thungkam thungjam phin ang ya chakma di kata kadi ka i ka ba ngila kerjai bala da pipek makanaru na sim portan no bli ada sim than ka por kam nom yahap no bli ki molong menta ki bubun ki department la ni ki commission ki lanang yat ya kar tu ki ni kata em ka jing kiu ka kau ha ka budi bot ka policy kami nakadau ba ka policy ka di ka policy ka banok siliang lada ngathare nomdon kanu nu je penriu lani nomdon unu ubreu ubala da phile siliang yu tau ubreu unsu sngap sa kajep du gojongi kadi kajep du ko ba jemnut san husnem ngi sngap hot kila don ki por ki ba ki seng bahalang kila keren ki political party kila keren nganam ong ba kala don ki samjar ka ba san husnem ladon dan riwat la kataru kata ka jing burum ya ki jep du garu khantam ka la pensngolem no but kamsem ladon kanu kata ka baong bakan don ka jinge khun ka bahadu banda kliap sundon ya ka resolution policy boleh ni ong bakan no siliang kalong hakane gerkom hakanu ko dur pin ai ka juk ko bha ya ka community ka badan 100% 100% but ka community ka badan life hu saulane life 100% kaba mi hap kata de ko we hakanu korkom pindon ya ka policy ka ban ong ba wasi bat sti unde ha ka ju kategori filap sa pom kata hari india ni tingi dante sti 5% kategori wasi ba sti la combine lang ni ne hakanu ka policy ha hari india pinlap ba unon tribal ula ban qualify ya ka tribal kategori lada unang ya ka riti ke dustur lani unang ya ketin ketelik jong kata ka tribal kategori haka polisi jong i dan lot kum kita tika jingkiu kiu kau jong ki seng balang jong ki riu shimet jong ki legislator jong ki political party ki bofer kalong na ka dau ba ka nega resolution policy kadko habro kile kano siliang na ta ka dau ka don ka jingkren kata de kawai ka baar pat ka high court ka shim somoto ya kan ka kam ka deileng ba ka wai na ki case ka ba ka wai ka officer kali ai case hapo garohil ha ka badi bat ki credential list ha ka badi bat ka promotion bat ha ka badi bat ki credential list bat haba ka court ka kali ba ya ka roster na kaliang jo ka sarkar ki jubam ba kam shim don ka roster na ta ka daw ka shim somoto ya kan kam sham ladai ba ka kut ke shishim ye kitu gi jingkran na assembly lane na surok ane tai ka sapan kala somoto kam dai umta ka shim somoto na ka wai na ka kes ka ba kilet hayin ka shari ba kilet sa ka yin ka shari ti ka ba ngi menta ka ba madu menta ka long ba chief minister jong ka makhlia uong kilet shakut ha ka budi bat kini ki kam tila dau khli du jong ka jala menta uong kilet no shakut haka bodi bat kini ki kam tila da don balik ka kan jia yung ta pi kata ka di ke jing em ta bro si katang yi ong bang yi di ban kiar ban le sakut ya ka kam jong ka reservation policy yo ka kut ka aida kam ning tai ga rai u chip star jong ka makliam ta ong baklet no sakut ya kan ka kam ti yo do pin kan no ta ching kali ya ta kadau haka jing sngau jong yung kaseng katu ka suggestion ka ba ai de ki katu ka ni ki opposition ki boong ba ya ka ni ka kam de ban ya kren so hapo ka sarkar ka di ka suggestion ka babiang tam ngiru ngi ong ya ka law minister ne ba ka ni ka kam de ban ya kren so ha ka sarkar tang ba ha ba ya kren ha ka sarkar kam de kin ban simpo de ki banai la ne de kisnem di ban le no beli ha ban le kloi no beli ka jing thung kam kala nang ya ki ti menta ngide bersung thu ya kan kalau bang ngidon uci master uba pha ban ya ki parti ban le no sakut kat ba ha jing sngo jong ni kan ke kam ke dia ban ya keren so po jong kan government ka roster
kadon namar ba kadon ka reservation policy kini pinomla ban peniat la ka jong kini ki artli ki liang jong ka pisah ka ju ka pisah ni hadu menta ni kelempat ong ya ka sorkar bahkan penduk pendam no ka reservation policy ya mentahi ngi nak liang jong ngi ong ba penbet chua ya ka roster hadin bala penbet ya ka roster ngi don kamro ban penbha ban penjanai ya ka reservation policy ngi kram bom don kam syu ka reservation policy ngi ong ba ka backlog kamdi baniat chadu khat khandai spa nyopar ke backlog la de baniat phiyat tang ya gitu ki post ki bompat laps mau beli ke policy ka ong ba ka laps hadin katuk anisnam ti shubu menta lada ka laps mo ka we atli ki post ki la banang thlitin le yu kin tenrei ya ki bala laps so pi penimbiang ta kami hapin ngi ong ta kin ka bomut ba ka roster kamdi baniat shadin ka de baniat khpat But hadin bala penbet ia kata ka roster, ke i badon kamban penbet ia ka policy, kalong ban penbahabat penjanai ka kan. Kumpong ong api kumlo pin ailat ia uta, udon tribal ubanang tin garu ban rung ha ka esti kategori, ka bom lalong am kata. Kumno pin kelop haju ia wasi bat wasti. Kita adi gi jingkli ke bangi kli. Kumno pin ong ba kata ka kompan 80% sya khasi jentia hil ha ki district post. Buat kata ka kompan 80% ni ki garo po karo hil kan dei tang na ka daw ka jing bom apply habdon de ki wei ki grau ki ba khambiang ni keliru kumno phin ai ya ka ju ka bah ya ka community ka bodon sau pulai sau ka jing bun briu bat ka community ka bodon lai pulai persen ka kayu ni kham ong ban to do it the way no ya ka reception policy ni ong ba wanra ya ka policy ka belong meaningful ka belong justifiable ka ba lani ya kata ka policy ka ba kandon ka jing hun lang jong baro kinong song hamil ka ba ma ka di ka poi sa kata ka ba ka i ka kut kan simrai ting kalong ka ba ma ten re la daw chup mastar unyat e ki bru ban le sakut te mano ban kitli mano ba ban kitli la da ki brum ta ki sim serious ka jing kren no chup mastar ki le sakut hato umdi chup mastar ba hap sim jing kitli Tiga jingkli ka sarkar ta kolong ba phin ai why no ya kan kam kan bisa ka kot ni phin sim kitli ban pen pe That is the question ka bang ikwa ban kli na ta kadaw ngi wan hang ni ban ai jumut ba ya manta pen be chwa sarkar nai pen bode ki ban shukut ten rei lada kamle de kam ka kumbaong mo ha dala omban sesu ti ka sangrok thom ti kan poi hi seta hi ti ngi khmi lenti ba lengba intervention jong ka law minister lengba intervention jong ki minister bron ba jongi ka sarkar kan pet ya kane sa sisim haba pet kamut omdi tang ban pet tang ka rosta haban pen baru ya ka policy kumnungin syuton sa ya ka policy ka basan posnem ka bom ya hap hai rem bat ni kidan sipun ki gray area kidan sipun ki jing deko akan ka policy ya ka badon kam ban pen pet naduk menolai ade jingmut ka garo ba kasi Dadi bagi dia jemut tikim ya pihak hi kan ya kasih jentian garo kategori nadu 1972. Dia bagi pihak jemut kan basadon lah kajong ro. Kat bakari India barok kawai ka don betang ka ST kategori, tang me khliat ya don ABCD kategori po ST. Ladon saya kata kajing dia jemut. Hak budi buat ka reservation policy. Dadi ki bede jemut tikila ade benwarak bet ST kategori nadu basdang nadu 1972. Menu ba penhiper jumut kata ada jingkeli. Bakadon ke jinga per jingmut na takadaw kasami kan dengan polisi. Jadi bakam don jinga per jingmut yang nadu 1972 ti kala ada bandon berkampanye sti kategori kumbalong ki wegi jela. Let hapo asam ki don sibun ke sti kadon betang ka tribal reservation policy let ha Mizoram let ha Nagaland let ha Keleng kadon betang kata ka schedule tribe kategori. Ni hang ni le schedule tribe ru combine ba si nalor kataru dekharu la wan apply ha kategori garo lada kinang garo bat kitip ya ka riti dustur garo ti phinyo policy na igum kata mo phinyo policy na igum kata la yo ka policy ka bakhala tam ta ha pertai ti lada ka sarkar kam review kum ya kata ka kategori kum ya kata ka policy ti kinle yu shu
Tenri ke basungsi ke boong pi hajaka ba ucip master un take note ya kan ni dak boong ba okey ya ka suggestion jo pi ngin take ngin persyang bane keren biang sakar ong panman kili cekut kata kan ke basungsi kata de gue ka ba arpat ka ba nga kwa ban keren kolong bahot na kalian ka seng ni ngim la re ban ong yano ba nai keren ko bor dan nai ai baro ki nong song sidong ha ka jalam khlia baro ki seng ha ka khlia ka ki don la ka jong ka hok ban keren mo ki ta ki seng garu ki don la ka jong ka hok ban keren ngiru ki don la ka jok ban keren ba den ru don la ka jong ka hok ban keren rei tang ka wei ka bangi kwa kalong ba la dang yo ya ka sarkar badan sikit kli kalong kan khot ya kita baro ban kli jumot ki garu ki seng garu ki kwa ban yu khot lang ngi kwa bang yu khot lang ki polka party ki kwa bang yu khot lang ya keren kan ta kan kut ban ele no kat bomon om dikin ban thet kti ti ha makiru ki don la ka jong ka hok mon keren ka basungsi ipat ki ong ba ki don ki parti mo ki ba kwa ban yo political mileage nang ni ka bangi kwa ban keren sai ka don gawe ka parti ka ba yalam do garu ka yo khat prasit na gawe ngi caka kata kam di accident ka we na ki daw de roster ti monu ba yo political mileage na ka roster ni i ki pa ba ban bishar monu ba yo political mileage na ka ne roster ngila de bio iha ka ling jan result tina ta kadaw kolong ba ni kentu ya no la ke di ki seng garola ni ki de ki seng khar ni ki no ki seng kolong haba fikren kolong ba hot pidon ya ka hok ban keren ni mla ban khang ya ta re haba fikren sungba pet de ya ki jing shisha ke shubu menta mo ke jing keli ke bangi kwa ban keli perlong karo kolong ba lada maki ki don 100% ban mangi don life ko 100% ngiju ka juk ka ba pinsngam kata de jing kali lada maki ki yo nyo 4% kim yo ban puli doktor dan engineer bat mangi ni yo 100% ni yo ban puli hato pun subang kata kan ge jing kali ke bangi jing kali hari kata ka jing affair je betul tinggi la affair lupa na do basdang te Piang ba. ni la da pong mene mo kolong ba ka jing wan ka jongi menta kolong ba ban long kata ka seng ka ban play ya ka constructive rule ka seng ka ban ye teilang ka seng ban ye teilang no blay ngi yo i ba la da ka ni ka kam omla ban ye penbet ya ka sarkar kin sami shubun ki kendrum kendram bat ka weni kendrum kendram kala ban don ka jinga pher jumut ka bajur apa dengan jam ru khasi jantia bat garu kan dot kata tingi ngi kwa ban awot ya tang ngi kwa ban bakan mi kum kata ti na ta kadang ngi wan kanang ban ai jumut ten re la da ya kata ka jing ai jumut ru phi kentai ya kata ka jing pen iru phim phi ignore tinggi ngim dan option chu tiga option tiga long ngin hit ya ke street la ngila memperlong ka jing ki pa ba ya ba kan don bet le si jing ya pher jumut hab deng atli gi je benru ha ka jala ka jongi la ni ngin le shakut ka mo chi monster ti na ta daw sa shisin ni kan tu chi monster balada ulong sha ubriu badan sikit kli uladi ban khot ban ya penbet ya kan kam khot i tak seng garu khot i parti borok khot i seng malang borok ini pelu jumot kan ke ke bawa hatam ane kam kala pendu nong palat ya ka jap benru nya trep ka jong tin ri la da pi ong bom don kam shu ban ya keren om don kam shu ya ka sarkar bakadang ya pelu jumot ya kan kam tem ban sis ka lenti ka sa stang ban ya ki ba surok ane ban ya si sari tidak ladakan don gaji ngaki ba kuma kan kam ka jia yu ti pilatip tak ke embus kum tu kala jia am tu ka kan ka kam ni kan jia yu hatu menteri rang ba unut bersim sikit clear ta ladakan don gaji ngaki ba lor kan ni kan mi gaji ngaper jembut ke baju rap deng ka jam dru khasi karo hatu chim mustar unut bersim sikit clear ta lada don manu balik syakut kum ba tha menteri rang ba ka kut ka penduk pendam ya dari resolution policy ya ka bam don bakwa ban penduk pendam ya dari resolution policy ngi kwa tang ban baha bat penjana ya ka ngayo i ki political party statement po house ki kwa tang ban pen baha bat penjana ki ong ban review to revamp ka khlom ong ban strike down nobody has ever say to strike down ya resolution policy ki ong tang ban revamp and review tang ban pen baha bat penjana bang ngi kwa ban yo policy ka baha ka menu ba kwa ban but sa policy ka bom ya hab ka ban no silia
nging siong bah ba phiwan ra ya ka jing ai bha lada phiwan ra ya ka jing ya ai bha dewan pensiong norim kat kum ka jing bun pat ni khamam ban pendu ya ka revision policy ti henry uchim masta don burom jongi kolong uong pan ban khile sing sari ti kolong kani gidi ke ba ha jisngo jongi kolong ka ke ba lada kal lechi sha ni ka sari te manu bandu nong manu ban yo nong te ka ta ke ba sungsi enri wat la kataru kumbang ni ong api ngi wan mata kasngi no bli ngi kwa ban sim ya ka benta kum kiseng bahalang ban yatai konstruktif enri la dangi kwa ban su yat no be cha yu kasari ti manu bala bar khang la ni menta yo don ki khun samla ki jongi ki pomla su ban sha ki le cha yu kasari te kan ja yu ha yu kasari ti ya kata tinggal tip sha ti kan ja yu ka reservation policy jongi ti enri wat la kata sa sisin pat ni ong yo menteri ramba pasu baha bensim kia ya kan kam minum penjerong ya kan kam nomor yo ka poi pen ban sa jinga pher je riu nomor ngene ya lupa ka baar pat kalong ba yo ka yin ka syari ka le kum no ti sim cikit kli ma phi kum menteri rong ba khot ban keren ke ya keren ya ka restore ya keren ro ya kata ka jingdon kam ban pen baha ba penjana ya ka reservation policy te ka poi be atli ki benta ko mo ngapi ka jinga ki ba an ke syari